Saisin ai ko Balei pi ke si ke besuk ke komen ni pi baro ki perlok ki jongi ki bayu i man la ke por ya kene ke video ke jongi menta kene ke si bat menta kene ke step ngadon bat kini ki peliar ke jongi ban ya apertis ha ke ju kapor pi i hang ne kini ki peliar ke jongi ki dang pertis ban penyo ya lade ka kilometer ka babit ka babiang banyo ele ka jing exercise ka ba biang sekum dangan pen iya pi ya kar kom hikai ka ba per pila banyo langba kane ka video ka bangi pen iya pedeng ki jong pi ini gede ki perlok ki jongi ki bawan na keleng jong ki snong bat keleng jong ka distrik ka ba per jong ka distrik Meghalaya ka jongi hane ki don ki bawan na mingi ki don ru ki bawan na sepni ki don ki bawan na seti setei te kumta hang ne pi i kine ki player ka jongi kidang ya pengkre ya de banyo ya kata ka jing hikai ka babiang ini ikus ki jongi idang hikai ki per ki jai jing hikai menta kane ka si praktis ka jongi ka jing sedang praktis menta ka tayau ini ikus jongi idang pen hikai ya kine ki player ka jongi page kumno ban shoot ball kumno ban pass ball page sakane ko step kidon sau sandali ki kwe ar lai sau san riu te gitu ki perlok samla ki bathang ki ya kane kam football ki bomyo alat ban wan ban yesnok ti lang ban ni khila hingkai lamba kane ka video ka ba pio i hang ne bat kumjuru pila ban persang ru haying lamba kane ka video ka ba ngin pni hapdeng jong pi hang ne pi i kine ki goalkeeper ke jongi kidang praktis ila de bat ine i no hikai ki jongi ya ka bangi lasnia ban pen hikai ya kine ki barang wan thamai ha kane ka training ke jongi kitu ki gol ki paru ki bal trang sisa ban kwa ban tip ban nang ban tibit yala dia pila ban pe lamba kane ke video ke jongi ngin hikai ya pi lamba kini ke video bat pila ro ban praktis halaying pet hagne kini ki player ke jongi kidang yala kat bala ban pen tibit ya tiga kejap kumbang itip bat ngila sakhi aga jile kai world cup menta ka layai kumba lai sau santali gi gim menta ka ne ka tayau ka basusi kalong bagari india ka jongi kanom yo ban Rung shaka FIFA world cup terang ba kine ki ki baro ka ba ka ri india ka jongi ka ya kandu ya ka ba kam syam la yo lap tang ban yo Rung shu shaka world cup ki dau kilong ba ka dau kalong ba ka ri india ka jongi kinam don kita ki player ki batibit kiban yo ban persang ya shaka FIFA World Cup Henry wala kataru Henry babunhi ki samla bat ki riwik football ki mi na ri India ka jongi Henry ngi kermen skemba ka ri India ka jongi kan sayo sisin ka si ban persang ya de ban Rung shaka World Cup Henry ki baro ka porhi kan sawan ra yangi lamba ka jintre system ka jongi bat ngim nam de ban du jingkermen ba sisir kasi ngien sayo ban Rung ha ka World Cup bat ha ka ta ka por ka ri India ka jongi kan sapoi shakmat